khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka State Bank of India Mynso Branch kaba don ha Phramer, kaba hap ha West Jaintia Hills District, ka la ïoh ban plie biang mynta ka sngi, ka 27 tarik mynta u bnai, hadien ba ki nongtrei jong ka SBI ki la kular ban pynbiang ïa ki lad jingshakri ïa u paidbah ha kane ka thaiñ. Lah ban pynkynmaw ba ha ka 24 tarik mynta hi u bnai, ka Khasi Student Union Jowai Circle ka la khang ïa kane ka bank halor ka jingkynnoh ba kam don wat tang ka kor ban update passbook bad ka kor ATM ban pynsuk ïa u paidbah ban sei pisa. Mynta ka sngi pat, kaba dei ka 27 tarik mynta hi u bnai, ki nongtrei jong ka SBI ki la leit ïakynduh ïa ki dkhot ka KSU Jowai Circle bad ki la kular ban pynbiang katba lah na ka bynta ka jingdawa jong ki paidbah. Kumjuh ruh, ka KSU ha ka jingleit jurip ïa kane ka bank ka la lap ba ki nongtrei jong ka SBI ki la leit ban pyndait ïa ka machine ban print passbook bad ki la buh ruh kawei ka counter lada jia kumno kumno ba katei ka machine ka kum sniew. Ha kane ka jingleit jurip la synran lang da u Waheh Shnong ka Phramer, u Bah Yophi Lyngdoh, u President ka KSU Jowai Circle, u Yonis Suchiang, u General Secretary, u Phraki Thubru bad kiwei de. To ha kane ka sngi na liang jong i ka KSU Jowai Circle, hadien ba la dep khang ïa kane ka SBI Mynso Branch kaba em hangne ha Phramer, na liang jong i heh jong ka SBI na Shillong, kumjuh u heh jong ka u wan na Guwahati, u la ïachem mynne ha ki treikam jong ka seng. Te klam ïa ka bynta jingeh jong kane ka bank, ba pynsñiaw sha ki, hooid to ka jingkhang jong i kane ka bank ha ka nongrim. I na liang jong ka seng, kane ka sngi da ïoh ïaklam ki bad kular ki leh u pyndep ïa ka jingemkam jong paidbah, hooid to ha kane ka bank. Bad ha juh por, ïa ki leh u pyndep ïa kine ki update machine, ki leh ma ap ni kate, ïa ka sam suk ïa u paidbah, u leh u update ïa ki passbook jong ki. Bad ha juh por da kular ki ba da em ka request jong ki, ki ba halor, ïa bynta wanrah ïa ki ATM. Ïoh em ka ATM ki kam ju em ko, por ba shuwa hi. Bad ong i leh ba na liang jong i, da pynsñiaw i, na liang ki ba mo khang sa ai, kam ki ïa shah kjat na bynta wanrah ïa ki ATM. I na liang jong ka seng, sñiaw ki shibun ba na liang bor ba khlieh jong SBI, wan ïachem ki, ïoh ïaklam ki. Sñiawsuk ïa u kular ïa u pyndep ïa ki jingemkam jingdawa ïa u paidbah, kamjooh ïa ka kam to ka lai ka chakhmat. Wa ini ki update passbook ka em ki kam man kate, wa ka pai chairman ka liang ïa. I na liang jong ka seng, ka 20 tarik ka khang ka. Ini ka sngi, hadien ba dep ïachem, pynbeit ïa ki kam waroh ïa to ka bank. I na liang jong ka seng ïa sngi to. Dawa ïa kane ka bank, hadien ba ka khang ka. Ko lai bad ko, man ko pynsuk paidbah, ïa kane shakhmat man ka sngi ïa ko lai kam. Bank, ini kita, ini shibun. Nga ini na ka liang jong ka KSU Jowai Circle, nga man na ka GS jong ka Jowai Circle. Te ïoh ïa leh mut ba ka jingkhreh lang khlem ka shnong i ïa khreh ka haduh i ki seng. Te mut la katu ka sngi khang leh te em u heh shnong, em ryngkat ki jong ka shnong ini. Kamjooh leh katu ka sngi ïoh bor i khang leh. Nei por ka support jong ki paidbah. Haduh jong i i ïa ka. Te mut lyngba ka jingïarap ka shnong ki paidbah. I poi i ka sngi haduh nei u poi biang i ka pali wai i kane ka bank. Nei bynta wa da ïoh i ïa ki update. Ta khat ha ka wi ïa klam ini wa kitu ki SBI ki na Shillong wa na Guwahati. Te mut kat ka jingïaklam ïa ki mut ka bha kane ka ATM machine ko da sih kine ki snem ko da dep. Ta ong ko wa da kular ko mut wa ïoh ïa ko ïa leh kat wa ïa mynta ïoh pynspit ko ïoh shna ïoh repair ka ka da kane ka juk. Dei te da ni te mut te khublei u heh shnong. Kamjooh ïa kitu ki member shnong ki u da em tu sngi ki da syrok lang wa i. Ta e khublei ki shibun ïa ïa nang ïa ïa khreh mut neni shaphrang ryngkat ka shnong wa ryngkat wa i ki NGO. Khublei shibun. I na ka liang ka shnong hadien ka ïaklam wa u president jong ka KSU Jowai Circle. Te da man sngewthuh ïa wa katkam ka jingklam, katkam ka jingklam na ka liang yong ki, kam da pyntip u president da ong ka jingeh yong paidbah, khamtam ki nongshong shnong yong i. Ai toh u kani ka bank man u bun, khamtam ka update machine, ka ATM, ka staff. I la da liang yong i da snoh kti lang i wa ka KSU Jowai Circle. Ni bynta u biang yong kini ki jingduna yong kani ka bank, ni bynta u chakri ïa ki paidbah kiwa pynemkam ïa kani ka bank, kiwa ïatoh kam ha kani ka bank. I la ïaroh i ïa ka KSU Jowai Circle ïa kani ka kam, kiwa da leh ko neibhah kani ka kam, kiwa man i leh kiwa pteng shi pteng i ha ka jingïatoh, kiwa ïaklam khamtam ïa ki bor yong kani ka SBI. Te hynrei ha kani ka kynti da ka jingïakren lang khamtam da i khimkhia na ka liang ka KSU Jowai Circle da pynman kawa jop kam shi bynta da ïoh ïa kani ka update machine. Da ïoh luti katkam ka jingïaklam ka yong ka iwan wa kita ki heh na neng yong ka SBI. Da wi ki pynbiang shuh shuh ïa kita ki jingemkam ïa ki staff, kamjooh ïa ka ATM, ni por wa biang ni bynta u chakri bha ïa kani ka thaiñ ka yong i wa pynemkam ha kani ka bank. Te i la ka liang yong i ka i u ong i sñiaw em u sñiaw i u batai orang. Ka wi u ong i na ka liang ka KSU Jowai Circle waroh ki ka jingïaroh ka yong i ïa phi da ka jingsñiaw kmen wa khrew wa dang leh bha. Kam ong ki kam hi wa klam rap jam ban ïa wa shu ba ïa u da i shu ong. Te kani toh ka wi ka dak wa phi da leh hi, khublei shibun ïa phi. Kamjooh ki paidbah kiwa pynemkam ïa kani ka bank, sñiawbha i na ka liang ka chnong kyntu ïa phi, la em inu inu jingthut ne jingwit lane lada em kiwa phi sñiaw ktah ha kata ka jingïatoh kam yong phi kini, sñiawbha ïa kynjoh ktien leh wa ka chnong wa ka KSU Jowai Circle ha ka jingïatoh wa kani ka kam ko da la luti ki haduh ne ka sngi. Te hini ktien iwa nga na ka liang yong i, sñiaw ïoh shibun ïa luti da ka jingïakren lang. Te hi man i u jop. Khublei shibun.